Skop hale ya kabade lem da kumta yin pensang thai no ya phi wada dangi haban shim da ka baju bor justiru ha ka bakum ka ne ka por pan nga ngaya na ka por ka ban penrem jur ya ka ne ka jinglong kuman jong ka ne ka sarkar bat nga dawa bade ya ka ban pensang no shi sendon ya ka ne ka project kemet jong chief minister bat ki minister ki jong u ka project kemet jong ka ne ka sarkar ka ba hangahi kade kam don ndai kade tang ka jing mang ka jing thmu lepa jong sarkar kumno nang ta man penjot ya ki khon samla jingi ki khon samla rang ki bun manta ki langop how drugs ki langop hakakian hare manta ki thmun nang ta sawan pengop ki khon samla kan the jingi haki kam dimet haki kam nuti kumba laong daki nang yalam ba manshwa te sungobha wat yai shakmat ya kane ka project ka jong pi bat sengeno ya ka mardor bat wat penbor yangi bagin simpat ya ki sinjam ki bakam teng e nang nai shakmat jing shisha nga ngasngau bakine kinong yalam jong ka sarkar nadu chief minister ki bepat ki minister ki lade pan sngau larang babangi ki khun samla ki badang dei tangkum ki persa ki khun ki jong ki hendai ngin mi mangi shakmat kin mi maki kini khun samla shakmat ban pen i ya ka jing luna jong ki hendai ha ka jing shisha kila day ya kaban don kata kajing sngau kajing tip lem hendai pen ban ki kloy ya kaban ya darab jot ya lade pan pen kesan ya na kasngi sya kasngi hendai ban simpat ki sinjam ki bade biang tm nga ngasngau ban kentu ki bagi kin ken mau baga jinga day jengki ba upay ba ka khamlong hakmat ban ya kata ka image jengki hakmat ki waipan kita ki perlok corporate ki jengki. I would like to take also this opportunity to motivate our Honorable Chief Minister of Meghalaya, Shri Conrad Sangma, to think rationally because his relationship with the commoners and him being attentive to the voice of the people of Meghalaya is more important and is hard and it is needed to be heard by him rather than for him to keep trying to protect his image in front of his crony corporate friends. For myself, I take this project as nothing, but I should term it as what we call as that crony capitalism. Hangahi shimet nga shem, baka ka project kamde ke kita ka bangi khot crony capitalism kabade tang tawan penyonong ya ki wei pat bat kam don shu da kumwei. Te sa shi sin pan nga khot lang ru yaki kun samla hapo ka bri nyo trem hapo ka jela makhala jing ban mi shakmat ban ai ka jing karsan ratba ya ka ne ka seng bat bangin mi shakmat bangin pentikna ya ka jing singain jong ka menta bat kala shai ka jingi ka por kala de bangin rai hi dala de ya kala shai kala singi jingi omshu bangin nang shania hai kini kinong yalam diri kinong yalam ki basula lilam lut ya ka badon namara dasania haki compare kam kalalong kumbasu shania hakilo te mino shakmat pen i ya ka boy jong phi khna bangi la ban pen kongu ya kane ka jinglong arrogant jong kine kilai sansnem bat kentang yawai sasisin pan ngapan ken mau ya barolang bat khamtam ya ka sarkar jong Conrad Sangma watan jo than yangi ki khon samla bat wat persyang ru ya ka ban yai pen ngop ya kaban exploit yangi da kira kilti ke babun jai ila don ya kadan pule puthi ila don ya jinang jing start ke jinang jitip ke babiang idang biang ke bormet ke bor perkhan ban labar kata wat persyang ban ya lekai bat kita ke badang biang ha ke bormet ke bor perkhan yo phi babe menta kasngi menta ka por phila bandei ke bakrau phede ban la bandei ru kisim ka pisngau ba omdon shu kan ma phi ndai kan mau ba yo la shai la shisngi phin sakla marau phin sakla paiba bat ya lap ka jing babe na ka banta jong phi lada phi kwa ban teng kana ka banta jong jing sakri sngop hale ya ka bade lem da kumta yin pensang thai no ya phi bada dangi ha ban shim da ka baju bor justiru